Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Yap shpongut nakajing pentai bom uriu kendu ha Pakistan. Hakdai ka jingjie laong ba shipongut ki breu kentup ya prangut ki pulit kila dukno yala ka jingim bat kumba ar phongut pat kila mensau haka jing pentai kabala suba pentai daki riu kendu hapok katanat counter terrorism department CTD jong katanat pulit SWAT ke Pakistan haka sngin ningkong kabadai ka ar pusau tarik ubenai yayong ar hajar ar pulai. Laong ba kila don artli ki jingthai hapo jong katai ka station ke bala penjulor ya katai ka yingmala jong katanat pulit hakatai ka por u IGP ka Khyber Pakhtunkhwa u actor Hayat Khan ulayathu ba ki bor penyat kila pha ya ki bor pahara ban lek pahara bat kerkut ya katai ka jaka hadin jong katai ka jingthai bat ban thuetru ya ki no ki bat donti hakatai ka kam thombor Kumjuru Menteri Katanat Kampo Ying jongka Pakistan Urana Sanula ulah penremjur halor katai ka kam thombor jong ki kenhun king atir ki bom sim la penpau bat kam halor katai ka jingji kebala sim ya ka jingim jong ki kato katnengut kumtaru ulah ong bakane ka kam thombor jong ki leno kan sadu jait no sien da ka jingtre sitom jong ka sorkar ba menta katai ka jingji hakane ka kenti ka longru kum hakane ka por baka Pakistan kala yukmat ya sibun ki jingje thombor hakaba ki kenhun leno ki jithmu ban thombor persya ya ki nong thau an bat kum juru ya ki bor pahara ki badon hakeleng ki benta jongkari khamtam haki benta khaput jongkari